Ya ro itrai. Haleluya. Para bangai be. Hakane ka por ke bakenta. Ngadon ban ong yipi. Umen sim ba khoi utrai. Umen sim ublai. Upen khi ka don hot jonga. Upen khi ka men sim ka jonga. U ai ka khubor. Ubu ka don hot jonga. Ukun tu yanga. Ban pen sngau. Hap deng jong pi jong kane ka por ke bakenta. Ngaya weri pi. Bat nga kan tu ye pi. Pelaj ka por ke jong pi. Bat nga ha kane ka por. Bat to snap. Bat to syak skor. Ide ka khubor. Ka ba mun sim trayu ai. Ka ba mun sim blayu ai. Bangan pen sngau hap deng jong pi. Jong kane ka por ke bakenta. Nga ong pi. Nga long tang sikri barit jong trai. Nga hap ko ngo imun sim bakhoy. Nga hap ko ngo imun sim jong trai. Ya ka ai ka ba mun sim jong blai Quran. Ya ka ai ka ba mun sim jong ublai. Upen ki kan tui ka dok nut janga. Nga hap ko ngo ya kata. Nga ong ipi. Ladangam ko ngo. Nga jenjar men sim. Nga pen ko ngo iya lah deh. Nga pen ko ngo iya lah deh. Haka ai ke bom sim trai wang. Ya ka ai ke bom sim blai pen i. Ya ka ai ke bom sim ba khoi utrai. Upen i ya kata. Nga hap ko ngo. Haka ni ka por ke bakenta. Nga yeng hap deng jong pi. Ban pen sngau ka khubor. Ka bom sim jong trai. Ka bom sim ba khoi u blai. Upen ki ka do anot janga. Upen ki ka men sim janga. Ukun tu yanga. Ban ong ban pen sngau. Hap deng jong pi. Ko ki long kapa. Bat ko ki long kami. Ko ki kon samba. Kan tebat shen ram. Uway barok jang ne kapor. Ki ba snap bat ki ba syak skor. Umen sim ba khoj blai ong kum ne. Umen sim utrai. Umen sim ublai. U ong kum ne. Kene ka por ka bangidon ka ba mentah. Kene ka por ka bangi im ka ba mentah. Kene ka por ka bangi yai ka ba mentah. Ka por ka ba kordor ya pi. Bat ka por ka ba kordor ya. Ka por sisya ka ba kordor ya pi. Ublay ai kene ka por. Kene ka por ka lang ka ba kordor ya pi. Ka por ka lang ka ba kordor ya. Pi tiap na. Kene ka por ka bangi don. Kene ka por ka bangi em. Kene ka por ka bangi yai ka ba mentah. Kadai. Kata kadai. Ka chan ka ba khatu. Ka ba utrai chingi ka ba jisu. U ai ya pi. Ha kene ka por nga ong pi. U blay up ya pi. Ye ki tumpat kela ka ba mot. Ha kene ka chan ka ba khatu u blay ai. Lada pim tip ban kela ba mot. Ha ka por ka ba mentah. Ha kini ki por ka ba kanta. Lada pim tre ban kela ka ba mot. Kin sababe ong mun sim jong trai. Hallelujah. Ong mun sim jong trai kum ne. Kene ka por kene ka chan ka ba khat do. Ublay ai kene ka chan ka ba khat do. Ong kum ne. Yak itu ki pam tre ban kala ka ba mot. Lada kim tre ban kala ba mot. Ha kene ka por ka ba kenta. Kin syam bat kin lap ya ka jing babe. Kin syam bat kin lap ya ka jing babe. Kin kendo ya ka jing babe. Nga kan tu ya pi. Ngadu ki long kpa. Hadu ki long kami. Ki khon samla kan te bet chen rang. To
pet no ialah kajong kajing em. To yit ialah kajong kajing em. To bishar ialah kajong kajing em. Ai ba pinang ban itu ialah kajong kajing em. Lada piyo i lah de. Pimpat kelah ke bamot. Nga tengah kentu ya pi. Bat nga ong ya pi. Kelah bamot nak keloi. Kelah bamot nak keloi. Lada piyo i lah de pidang lek pop. Pan map nak keloi ki pop jong fi. Lada piyo i lah de pi rengkang yo belai. Yesu keloi bat do belai. Lada pi baga jingem ba pi im ha kata ga jingem ka bajot. Tu thau tu mai now. Kenang baga jing ba be kan om lap ye fi. Kenang ba pin om ba be. Pi tiep. Ni don ka por ka bakat tu. Ha ka ya bakat tu. Ha ki sngi ka bakat tu. What you let sting? What can sting? What let bam senyau? What let bam patiau? Kelah nak keloi. Hai sio belai. Lada piu i le baga jingem jong pi. Pimpat pediang yu jisu. Pediang no yu jisu ka jingem jong pi. Pediang yu jisu ka jingem jong pi. Pediang yu nundong pendem ka jingem jong pi. Ai je kayu jisu. Baik. Kanai ka por ka bakor dor sisya. Ka bakor dor haduk kata-kata. Kanai ka por ka bau belai ai ngi. Kata kadai ka chan ka bakat do. Lada pim syakriyo belai mentah. Kalau no pin syakriyo try. Lada pim syakriyo belai mentah. Onda wanu try. Pin sababe. Pin saang. Barok sikatu kapor ke bangayok ke balai loy. Kelasap ya ga. Pin sababe. Kitu 4 syakriyo try. To syakri keloi na yon jisu. Syakri keloi yo belai. Lada pim syakriyo belai mentah. Ngaong ipi. Yo pin babe. Te kenang ba gajing babe kan om lap ye fi. To syakri keloi yo try Jesus Christ. Kitu kibat telot haga jing duai ngaong ipi naduk mentah buat long shu ki breu kibat telot haga jing duai itu ki breu kibat thai kibat ngau thai kibat man thai ban pule ka ktien jok lai naduk mentah wat man thai shu wat ngau thai wat ngau thai wat mat thai wat man thai ban puli ka ktien jom blai ban puson ni ka ktien jom trai ka ktien jom blai ka de ka jingbam ka bakan jaman sem ka pen kedang ni ka donot jom pi ka pen kedang ni ka gm jom pi la pi bam ni ka ktien jom blai pin yo mat shibun ke jing kerkhu kana ka wai om mun sim trai la do try in one no. La dekat jingrong no kan jia no. La dekat turoi kan riu no. Pila pengkrek ni am. Pila pengkrek ni am. Bun ki breu. Bun ki breu. Kim sut nyau ya kata. Kis ngau shngain tang ka bakin long kita ki khon jang ka balang. Henry jing em jang la jang. Ladau try unwan, ladau jisu unwan. Ladau ka jingrong no kan wan. Pin syarong ni. Pila pen krek ni. Ko para bagai be. Ko ken men ke be ik ke jong. Ko ke be ik ke jong belai, ko ke be suspa ke jong try. Ladau ka turoi kan jia. Ladau ka turoi kan riu no. Lada ka jingrong no kan jia. Ka jingwan ba arsin jom belai kan jia. Pila pengkrek na em. Ka syarat jong pi ka danung penyang na em. Ka jing em jong pi udon na em mensim akoi. Ka jing em jong pi uji sudon na em.
Kajing em ke jong pi pila ready ni em, pila pen kre ni em. Pila pen kre ni em ke jing wan ke jong try, pila pen kre ni em ke jing rong no. Pila pen kre ni em ke turoi ke ban seriu no. Ban kre ni ke ne. Ngong pi wat ngau lengo. Wat ngau pala. Utrai jing rum slam show. Utrai jing lajan. Ke jing rong no jo lajan. Lada pim kelamut hakini ki por. Hakini ki kenta. Pin sababe ong munsim jong utrai. Handroi lada pi kelamut hakini ki por, hakini ki sngi. Kajing babe ke nom lam shu em fi. Kajing kemen ke jong belai kan syam kajing em jong fi. Pin yok pediang kajing sup ke jong belai. Ublai nun ra epi chika buram ke jong. Namaru try lepen krek kata ke buram ke jing on nak benta ke jong pi. Hagane ke por nga ong pi shua dengan dua ni benta jong pi. Nga kuat ban pulih ke ketin ke jong try. Ha pedeng jong pi jong kena ke por ke bakenta. Pila ban sim benta lang bat nga ban pulih kena ke por. Naga gospel jong Matius arpusan kelenong ke dekat ke bakat lah. Kikentin ba ong kum ni. Namar kata to syarai. Naba pim tip. Lemne ke sngi, lemne ke por, ke bawan, ukon, ubreo. Kena ke jing ke bakor dor blai ai ngai pi. Kena ke por ke bakor dor blai ai ngai pi. Kena ke por kena ke chan ke bakadu try pen yo ngai pi. Syarai yala ka jong ke jingai. Syarai yala ka jong ke jingai. Syarai yela de. Pim tip ye ke jingrong no lano kan jia. Pim tip u Jisu unwan lano. Pim tip lano ka turoi kan reo. Yo kan jia shibet. Yo kan jia lai syai. Om dan batip ekasngi. Lamne ekapor. Ngidan kami kawai para bangat be. Pen krek yela de. Ready yela de. Long bala keloi. Lalu try wan hanu kenu kopor. Lalu ka turoi kan riu ha kenu kopor. Lalu ka jingrong no kan jia kenu kopor. Tolong bala pen krek lupa. Ngaong pi ne kawai. Lalu jia ba pi syae no. Lalu jia ga bagi syae no naga jingrong no. Kamdan jing mentoi bagi long Kristan de ki purpose snap. Ladangi syakan tight no belai. Ladangi syabek no belai. Kamdan jingmut ngi kam bila di bagi long ki bangai di ke purpose snap. Kena kawai. Kom ki kon bersuspa ke jong belai. Kom ki bangai ke jong try. Kom ki nong bot ke jong belai. Ha pila pediang yu try. Pila ngai yu Jisu. Pila syakri yu Jisu. Pila bot yu Jisu. Kathong ka jong pi. Kathong ka jongi. Baka ne ka jing em jongi. Ngin pen poi ya ka. Haka hima ka jong try. Hallelujah. To ya mare thong. To ya be e ka thong ka jong pi. Ban pen poi haka jing job. Ban pen poi haka hima ka jong try. Kana ka khubor ba mun sim try ai kana ka por. Bangan pen sngau ha pedeng jong pi. Hagari ke por ke bakenta. Ngan duai menta jompi. Kiba sngap bat kiba syashko. Jong ke ke por. Pila ban duai ne jika syong ke jompi. Kitu kiba kwa ban kala ke bemot. Ngaong pi. Lalu pi kwa ban kala bemot ban IT ke GM jompi show try. Pediang ne ke jing duai jangan duai menta jompi. Pila ban duai ne ke jekang ke bapidon. Pendam ki klik ke jong fi. Hallelujah. Umensium try ong kum ne ha ke por. Ki don na preng jong pi ki long kpa. Pi snap e ke video. Pi yam ne jekang ke bapidon. Pi kwa ban kala bamot. Pi don ha pedeng kata ke jing bam suk bam hon ke jing em. Pidon ha pedeng jong ke jingale ke ing kasam jong pi.
Piyam na gajaka ka bafidan. Pisngau babe bila kajong gajing ya. Dua ni gajaka ka bafidan. Utrai ni rap ifi. Trai ni sngau snai gajing ya jong fi. Ngan dua mata jong fi. Trai jisu. Ya rap inulong kepah. Ya rap belai ya rap jisu ye. Sngau babe ki pop jong i trai. Ablay isnyo babi ko tra. Yarap itray ni siyam gajing kalabamot. Yarap itray ganay kan taba in rain ko jingmot ban kalabamot. Ban pay siya may ablay joga. To yarap blay to isnay blay to sngaw snay blay i. Wat ino try wat irangli ablay i Jisu. Nga i yame try. Yarap ikilong kami. Hablay yarap la miki khun samla. Kenta bat senram ki bas ngap ki bas skor kale ke kenta. Blay yarap la miki kin syam ki lenti ke jom. Bakin syam ka rai ka jingkot jingmot ban syakri ban bot tam ya me. Ban le ka mon ke jom. Try snai ki. Try ngau snai la me blay ki ko pa. Yarap ika jingem jingi Jisu. Diang keburam nga Aisyah me ablay. Kerta yung Jisu nga dapan kini baro. Amen. Yaro itry. Ublen ker kuifi. Nga ong ipi. Naduk mentah. Tolong kita gibreu kiba klain man syakriu try. Gibreu kiba klam man thai kan da sngaw thai. Man syakriu try Jesus Christ. Im ka jingem bat ublay man kasni. Pengkrak, ready, pendap peniang, ialah syarat. Long bala keloi, hakan aku nak por Jisun wan, kan jia. Hakan tak sni, on rong no efi, ublen ra unbu efi, hakan buram kajong, nam tak buram kajong belai. Amen.